Ki Pulit ke Southwest Khas Hills District, kila yo ban kem no yo wei briew bala pershang, but donjing temu ban that ikidur but video shimet jangka wei ka kynthei, ling ba ki rinsan social media, kintop ha ka WhatsApp but Instagram, kabala pen poi ba hado ba ka ni ka khanna, samla kala shim no ila ka jong ka jing im. Habakran hakilat pathai ko bor uba banrap lang jerwa MPS Superintendent Jongki Pulit ke Southwest Khas Hills District ulaong bahadu ke jing yo pediang ya ke jing ujor na ke henmen jong ka khanna na ka wei ke shnong hapo ke Southwest Khas Hills District ha ka be dei bat ke ni ke jingja ki Pulit ki la penlong ke jing toket ka babanya khanang manlap e ke jing shisha. Kumta ha ka jing toket ki Pulit ke Southwest Khas Hills District kala yo ban penti kana bo new briew bertemu ban le ya ka ne ka kam sneu udai usashin nishat arpo arsenam karta nakashnong bhidur amedakar nagar Uttar Pradesh kaba hapo Bhaskari police station ha ka bala kem ya u ha ka arpulai trik ujeleu arhaja apun reo ha ka por kumba arshiteng no phai sngiling ba ka jingerap jongka palsana police station Surat district ha ka bala kem ya u na Surat district Gujarat. Shushu hadin balakem ya u la register ya ka case hapo Maukarwat Women Police Station right case number not saw arpau arpanreu hapo ki kendon nyopu kandai lai san iwe lai bat iwe not pra jong ka bharatiya naya sanhita ringkat bat ki kendon riu e ban riu e jong ka information technology act kajing toket halo kanika kamenta kalaya chakman Kat kandai terik u April arjat arkun rio. Ngiyo ka FIR na ikong bala penhun nongrum. Ibadai ibasa makurwan. Ba kadon ka jingja usungsi ba I parajung I shim ka jingi melade I commit suicide. Taka ba sedin hi taka jan hakam rajung kata ka jingja ka dia kapor riu steng menmit. And katawa batay beli bay ay ni FIR kadai na katawa ba ini victim ilayo siyo pangiong ka blackmail ka kachingpin tieng pat kachingpin mai I ba lada im keren bat uniu accuse uniu suspect tu uniu pen pen sapriang gidur kiba long private ba jong ini victim naka WhatsApp pat naka Instagram. The merchant yo ay kani ka FIR nila register ya kani ka case kani ka Maukarwat Women Police Station case number 4 2026 aki section ki pair ki ba yadai bat ka voyeurism ki ba dai bat ka voyeurism kamot kum ki briew ki ba ka rukom ba vision dur you know kamtan ki kynthei haki chaka ki bam long ye ki bangi ong ki private photos ki ba dai personal ba haki chaka na la bende digital do kamot naka liang ka phone ne yo I hakino kino bagi ong offline do ba fendi yaki ba kaliang jan ba bagi long makiptip mono badon nang ta vio ban chondo diki ta kita ki section bat ka IDA ka do ngila yulang hangi bat ka abatement to suicide ba la pen force ini victim ban commit suicide ke investigation ka sedang ana kapor mengila ke investigation ni pet bahai ka phone ni salap ba udan uni suspect bala pha kita ki ba upha kita ki dur bo record ki balong private ba ki dur ba ison ini victim ba pha yu nang ta penting I uang ba dalada film keren bat nga lada film continue hi ba film ya keren be bat nga on ya phone be bat nga dengan pensapriang gini bor ki dur ki video syaki ba yang hasan jongfi then labun ki voice message ro pha nang ta ka normal message ro pha tingin da yo ba ban tri suni breu ngilap ba ude basa ta ka shnong ka bagi ongka Ambedkar Nagar ka na UP te tangba utrai pada hajan Surat hajan Gujarat tingin da la confirm ba ya location jong tingi yo apan pha ka team nang ni you let you investigating officer Inspector JP Lakyang but Inspector Kamal Thapa but armor ki staff ki Sha Surat Gujarat hak arpo artarik tenang tu pat nak jingerap jongka jong USP jongka Surat nang ta pat ka Palsana Police Station hai ba kanika jurisdiction ba kaya sa uni accuse taka shnong ka Palsana
Ngilayo ban cameo niu suspect ukurtengu sachin nishan ubari aku arsnem nang ta akmat jongi akmat ka team ula plahi budi mu u bale ka phone jung ur ngilayo ban mangi oman sis te baro ko to bo pha ka download ta ka phone te ngilayo pada bangi ong ka transit remand naka code apo surat ngiyo ban wan lam yu menta kasi dan menta kasi pada ngilayo ban produce yu hakut nang tangin sapan polis kasri pada ban toket bah syu ba meno ring kumno upay kendo ba ini ini victim nang ta yeno de yo la share syu yo kimi briro tingi na kaliang ka polis kamtam na kaliang ka office jong ka superintendent of police jong ka makorwat ni kwa ban kentu ya ba ro ki pat ba angi kamtam ki samla ki ba yo makiro menta ki ngat kum gini ki case bangi ong ki online harassment yo dan mono ba pendik ba pensmit iki ka blackmail ka jing penting bangi ong ka cyber intimidation ya kadai gano ka private bangi ong ka padai personal photograph ne ko video jongki te mde re ban skap jar mde re ban chu set kut aladi ne mde ban shim hadu ka kaput ban ong ban shim jing im la jong te ngi kwa na mar video ban chu thu ba kini ki offense sha ban blackmail kadai ka ba long serious ba ka offense and ka punishment ro ka ba e ba ka ain thamai te ngi kwa if you ban wan chakman pentip yangi na kaliang ka district na kaliang ki police ngi kloy be ban yarap yafi nang tangin pet kat bala kumno ba kitu ki video na ki photo ba kinum saphriang shuno ro whether online ne whether offline ro ki bon ha kini ki police assistance kini ki helpline numbers kum jong ka police ka 112 jong ka cyber ka 1930 na benta borok ki kynthei ka women helpline ka 181 ka district police control room jongi ro ka phone number ka don la ka jong 8415886486 idon so ka mental ke helpline ro lata fismo ba femla shu ban set ala de pi tieng ban chi ki ba hing ba sem smo ba call ha ka mental ke helpline ka ba 14410 ne jong ka district ro ki don la ka jong ka district mental health helpline number ka ba 9612889267 lata fismo wi ba fidon ka no ka jing jia kum gani soba pentip ini nang tangin le kat bala nak kalian polis mangin yarap fi tang kita hi kentin polisi